Ka parti VPP, The Voice of the People Party, menta kasngi ka arpuai tarik ubunai naitung ar hajar arpulai, ha ka jingelang jongka ka balalong hayo umdan right nong tulu, halor ka nong rim ban pensyai bat pen sngau tu ya ke nong rim trei kam ka parti, sya ki pat nong syong shnong jong ka tei ka thany, ha ka ne kasngi lawan ban senran lang yau ba Arden Miller basayamot, dau Dr. J. Singkon, uba Bright Starwell Marbanyang, MLA ka Maulai Constituency, kentup kinong elam ka VPP na raj nong tlu. Ha ka ne ka jingelang, ka balalong hayo umden, ka badeiru ka sngiyo umden, na kispa angut kilong kemi kilong kpa, ki kun samla, kilawan ban sengap ika jing pensyai patba jong ka parti VPP. Hab ai jingkren u presiden rangba ka parti, ula pensyai da kinong rim ki baskem, ki bakane ka parti, ka tumu ban wanra, ya ka clean politik ha ka jela. Laban rap syusyu da ka baong ba ka jing bamsap, kala ban penmat la ya kinong yelam ka jela. Pula ong baka MLA scheme kam dei ka bai nong mei lane bai nong pa, ka nong kenti lane ka bai seng ka bai dang jong ki MLA hendrei ka hok jong upat ba. Ha ka ne ka sngi, kala don ru ka jing penrung riu dukot ya ki pat ba jong ka ne ka thansya ka ne ka parti. Tekuli shibone ya ka jing kemen ka jong pi ka pa penpau habangi ngiwan baliu kejap ha ka ne ka snong. Tingi ngiwan ang ni ban pensyai ya pi nong song snong kibadan ha ka ne ka raj ya kata ka dau ka ba penong ini bagian seng ya ka ne ka parti ka bagi ai ka teng ka Voice of the People Party ha ka tien pareng ka ba mot ha ka tien jingi ka sur ka jong pat ba ka jing thrang ka jong pat ba ka jing angnut jong pat ba bagin yo ya kata ka jingkla ka badon ya ka jing kermen ka badon ya ka jing sngai ka badon ya ka jing kiu ha ka yo ka kot ka badon ya kata ka jing kiu ha ka kot ka khia ka puli ka dangli kata ka de ka jing thrang ka badon ha ka wei pa wei ka donut ka jong i kong ka jat ben riu e Dr. Ricky Singkon mene ila pen pau ya ka dau ka bang ila pelong ka ka dau ka bang pelong ini bat ka nongrim ka bang seng bat kum juru bangi don ya kata ka jingi i jingai namar klem da perkhat shatai kumno bangi niat shaga sau phau ka san phau snem lese ka jing seng ka jingi ya ka parti kan shilong lenei den mar ka dau ni kwa ban lek keleng gari ban pensyai ban pen snow tho i ki pat ba nong shong shnong bagi don kam ban snow tho baga por kala dawa yangi iwei pewei baganwan ka rukom perkhat ka batmai kanwan ka rukom perkhat ka bakhia banginum le sting ya ka benta ka bangi de ban le naga benta ka jing shngai ka jing khon ki ti gi jingi kam ne yangi bangin syukut tang ka jing khnyum baro ngi khnyum baro ngi ut tenrei kani ka por banginum shu sakut tang ka jing khnyum nginum sakut tang ka jingut ngini ya ngini wat ka linti ka Voice of the People Party ka pini hangi ka jat riu ya ka linti ka banyalam syaka lawai ka badon ya ka jingkermen ka banyalam syaka lawai ka bapernai ka banyalam syaka lawai ka basngai ka banyalam syaka lawai ka bapaho ka bapahai ka banyalam syaka lawai ka bayo ya kata ka kot ka khia ka babet ka babyang kata ka in kadai ka bangi ngiwan hagani ka por abang ila seng ya ka parti ila seng bet tang halor kata ka nongrim bangen wanra ya ka lawai ka basngai ya ka jat kan riu ngisno thu maka linti ka bangi ya ka long ka linti ka ba badan shibun lesi kibanum snow ya hap ya kata ka jing perta ka jingi kibanum snow ya hap ya kata ka rukom perkhat ka jingi bangin wanra ya ka jingkala hagane ka ri ka ba ka jingi bagata ka jingkala kan stang lengba ka jingkala haga sinchar ka khada kumno wanra ya kata ka jingkala haga sinchar ka khada kani tang lengba ka jing snow thu ka jong ki pat ba ni ko ban pin snow thu i ki pat ba bagata ka jingkala kan wan lengba ka jing snow thu ka jong pi ka jingkala kam la ban wan tang mar bakren meeting uba arden ang ni ka jingkala kam la ban wan tang bakren meeting ni Dr. Ricky hang ni ka jingkala kam wan tang mar pengwan yu kejat mangi ka Voice of the People Party hagane ka sngi hang ne po yo umden ka jingkala kan wan la ma phi i wei pi wei ki ba snow ya ka jing pensyai bat ba ka chat ri hi pro kwei ka priang ka prakhat thamai pleng ba ka ei ka bangi ni ya
kei ko kom small tho kei ke jinga linti ke jingi ha gini ki sao po san po snam kalong ke jinga linti ka bangila shuya klem small tho dei mar ka tarangi wan ban ni lek keleng keleng ban penshai ki pai ba baga linti shaga jing kermen baga linti shaga lawai ke basngan kadai tang lengba ka sinshar ka khadar ka bakhoi ka sinshar ka khadar ka bakhoi kanamla banwan na gawai pat kalinti kajing singan ini kum ka chat mreu kajing singan ini kum ka chala kanamla banwan na ki seng balang kanamla banwan na ki seng leno kan habwan na ka sorka kan habwan na ka sinshar ka khadar ka bakhoi laring imyo ya ka sinshar ka khadar ka bakhoi kam kanong lenai kamento ini bangin prakhat na gawai pat kalinti kadai bi ka sinshar ka khadar ka bakhoi Mende I doktor iki ila batai ila sat ya ki katongani ki bentana ka ktin ke jongle bagata ka mong jing shisha ka bakrao hi deino mar ka tagadaw ngi kwa kain balong ba de tangling ba ka sinshar ka kharar ka bakhoi lani kata ka clean politics aga tin phareng nilaya khilaji osno ba ngange watchni shapo umden lani sini spo sagane ka karat nong tulu ya kata ka clean politics kabo baarden urastang banyalap nadu arajar sipo nadu kasnem arajar sipo adin bar job election emily ka baning kong hausnem arajar khra ngala snow thu ban nginamla ban thau perthai nginamla ban penbit penbiang yagi longi ngilom sem agani ka ri gaji nginamla ban onra ai ka roi ka par nginamla ban onra ai ka song sngan nginamla ban pendo i ka jing sneu kabala sang man kharoi agani ka ri ji lemda ngiyo e ka sinshar ka kharar ka bakhoi dei mar ka tarau ngila stang ya ka ta ka clean politics campaign lani ka jiala ban yo e ka sinshar ka kharar ka bakhoi o don gibong uba arden nula shupin snu thu bakala Shanon la ban pen kho ye ka politics namar ka politics hi ka bangi ngi sno thu patpa ka dei ka ban chakhleang yong ka politics ka ban jabo kiriu don buram kilong kme kilong kpa ki khun samla ki ba kham ye be ye ka kam ublei ki ba kham ye be jinga seng ki ba kham kit khia hi mani o ki salia bania lap bani riu ya ka kenten politics namar kala don ga jings ko thu bakla ba ka politics kare ka bajaklia o don le sagi ba khamnang ban pinting shushu ya ka politics kyong he phi snap you to ba arden leila shino ban pen kho ya ka politics ha ka politics te habia lang te uksui bu angel rugyo kumnong inge ba uksui bu angel kila ban long parlok le kine ya lang ngong kata ka de jing pen su thu bakla ka ba crowd Aduh kata-kata Nangong sep artli ki masih yudur Haga jua ka sem Lara kam pra ka sem pom ngani thong Kumno un yayat lang tok sud bu angel Lapin sko thu pakla Yaki pai ba Lapus la chut ngian jubor Haga jingot jipakhat jaki pai ba Bagata ka politics Kadai ka bajaklea Dei namar kata rong Ngim ju sultanat panlik jingalang Haga por election ban snap iginia ban snap ikita ki chutang ban snap iki mat iki pung jong kita ki nongalam ki basai habangi chiet nami khmat ngi chiet tang man pendap rukom habangi le thep bot ngi le tang man pendap rukom ngiem tep e rue halor gono rem ngi thep ngiem tep tang ba ngi le thep bot balai ngi le thep bot pa namar ngi sare ayo sa khenya bagi breu shule thep bot tang ba sare ayo sa khenya kam dei na jing snow tho kam dei na jing champang kam dei na jing mot ka basai nei la shulet ban pendap rukom bayo kiong bang alayap la dengan le thepot kata gain ga dei ka bangi lap babon ba ngi bakla te bangi shulet ban thep tang ban dap rukom tang ban lai kha sha kenyap kibriu te ngi thep bakla teng ngim tep la dei ka pot thepot dangi clean up perlok pan thep no mentap keno mentang ngim su thu na le di tang masih thap lagi perok thap laga thap dei nomor ka ko ki pat babi ki belong ki parado ki prasnam ki parakher ki paramer ngilong ka wei ke chat men riu khasi kendra mu pnaru bhai war maram lingam ngilong ka wei ke chat men riu idon ka manya snu thu lang manda badi tang ka sinshar ka kharar ka bakhoi
kabalaban ai ki khun ki ti ki jonga ki jongpi ka pateng ka paket ka banwan ya kata ka loi ka basngan kum ka ni ka por ka bangi emna kajing ka bangi mat ka chaba pi pai kajing hiar arsut ka yo ka kot kajing ban kajing dok kajing kerdu kajing rem dor ki kajing sumar ki jaka sumar kajing rem dor ki jaka puli kajing em ka ba sosat kajing bam sngai kajing jot bat kumala ong pilei ngatrai ki samla ki balanang ki blasta ki basa shikani ka jaga ki kumnola ai ya kata ka report baga jela mi khalia kadai ka jela ka baduktam ki than shadai lamingi kadai ka jela ka basan ki baduktam hagri India berokoi kata kadai ka katan ka bangiba kumnongi hun bansyong bangiduk kumnongi hun bansyong bangibi kumnongi hun bansyong bangi sadin Hatu yunong ngin shuhon ngin ong kata kadika mon ke jublei kalau ke bapa kala la ngi ong kadika mon ke jublei benginduk mublei umman ngi benginduk ublei la kerku ngi ngari ke bai ke jingi ula bo agani ke ri ke jingi ya ka spa ka bakrau kamariang kalau kamariang ke batingen kata ka chela jingi mencuala tikum kata ka hill station lari ke caka lum ke bapenga nai menta kami apher show ke jing shit kum hagoti lani kum giwe pat ki jela balai galong kum ni shanu ka cha ka tu kamariang ka batengan ka boblei lo ayangi kimar po khndo kaspa ka boblei lo ay ki ting ki si ki krem ki kro ki wa ki kshat ki ba itnat ki ba ban kring ki nong chgo kai prthei nak lengari bagin wan ban pet yapi ya kene gari gji bara bagi nong chmo kai prthei ki wan kimla banwan pli ki na banwan ba ka pisa haban prut ya ka pisa ka jongki shagare ka jaka ngila tuno ya kata ka kedan kam shimladon ka no ka ban pintoy yang ikum ka chat re nomor bai namar bangim don ya kata ka sinchar ka kharar ka khut ka politics ko ki pata bi janga wat jungat ya ki to ki bang ba ka politics kare ka ba jakle am ka politics kadai kata kaba kentang kaba ublei hiula sandur kum gacat benriu khasi khara ngajupen kemau ya gane kat samangale mau baka hima khairim ka yang sakhi ya ka jinglong kentang joga taka kam sensha us im joga hima khairim amdei tamu diu nong sensha ndei diu lingdo anyam ubat knya ubat kriam uba aingo aidem mi ublei nong bo nong thau uba kerpat kerpon uba duai uba pirat namta ke jing pet ke jing biang juga et ke hima ki khun ki hajar kadon ka pemblang smith manlaka snam man aingo ublei manya sat ublei namta ki khun ki hajar namta ka khi ka khan ka trei ka ta jong ki khun ki hajar ke ma begini oi ka jingem ka babet ka babiang ka bapu uba pahai ka bapni bo taus im ubolong nong sinchar omla ban shane ala ka jong ka por ka jing start ka jingla ka jingu ndrei hakwa yo play kum ka chat bere te play kata ka ka sinchar ka khadar baru kum balabatai mene nyo pusau tam nak shispa ngile priang ya ka jinge kristan kum ki kristan atau ni tip nem bagata ka politics nomor ka politics kade ka kitin no way laringi penpai shaga kitin ko ji kabut kade shapang ka ka por ka bo play ula sandur ka politics kamut ka por ka ban pe je karat ka ban pe je kisnong ka ban pe je ke hima ka ban pe je ka chla kata kade ka politics kata kade ka politics Theo play ula sandur ngan peteng ne kai ke bai doktor ki mene ila kren uplay ula sandur ukwa ba kata ka por senshar kade balong ka bet ka biang naga daga dau hage kitab Deuteronomy le puli phinlap hage kitab Exodus phinlap hage shithi ke jo Paul shi Colossae phinlap hage shithi ke bo tho shi ki so Timothy phinlap uplay u batai ka kum no ka ta ka bor haga shithi kajo Paul shi Colossae le nang ka maning kong ka ka khan breu hang to ka shai shna nabah ula thawi ke baro ke bangila bani ke bangim melabani ka bor ke hima ka khet ke jing sencha de uplay bo be borenti kumno mga mapingin ong mga taka bor kani ka bachakля lani ka taka politics kani ka bachakля ladon ba pinsu thu bakla ikipat ba hagini kisnem bachusho uplay ling ba Moses udah kintu udah maham ikinong sencha jigi kon Israel
Deuteronomy kalenong ka bakhan ria bakhat kandai arpo wang kumno wang mewat pin kan riang ya kecing bisar kata kali ka maham ka bau play maham ikanong sinchar jogi kon Israel wang mewat pin kan riang ya kecing bisar mewat nyok siniang kemat mewat bamsap nabaga ba bamsap ka penmala mo ya ka kemat jogi basta barka penkala dore ka tin jogi bahap tangga hok barka hok men syakri katakan ka de sinchar ka khadar ka bau play ukwa balar ka ba kum kata ka sinchar ka khadar ka don na ka chila ka jingan ong epi ngin yo ya ka chim ka ba shong sup ngin yo e ka paho ka pahai ngin yo e ka pik ka biang kanum don ka chinge shiliang kum ba ka long menta haga sinchar ka khadar ka jingi ka don ka jing kro kam ka jing kro jam la la ki kam ho tang ki bai tho minister lani teng ki bahai ki minister lani ki nong e trai ki badan asna yu MLA minister ki ni yo kam wat ka kam kontrak ru menta la trai hi ki MLA dagi minister ki pajba ki baju trai kam kontrak ki la ter khong kam hagi ni ki si nawar kam don kata ka sinchar ka khadar ka bakhoi kadai ke ni kan ke bangi ki kwa ban prinsip tho ye phi banong ye phi ko ki pajba ki bathong ki bashong hagani ka raj nong tlu yang ini le yang ba ka voice of the people party bangin wan ra ye ka chingla lingba ka sinchar ka khadar ka bakhoi daga bangi pin ka lan kong ye ka chingmot ka ching prakhat ka jongi komno bangi ngin pen song dor ngin pen song nong rim ya kata ka sinchar ka khadar komno ngin le kom kita ki pajba ki ba em magari sinchar pajba ki ba yo ya ka lat ban chit ya kita ki MLA lani ta ki MDC da ka jing start ba da ka rai shimet ka jungi ngidon kam nomor kata ban smotho bon ba kila ya kini ki sanpho tri ki snap bon gibong phile election mentate la phim don pisa kam toy bani election la election fight ba ukuli uba gumno uba ruspa uba duk udan kanno ka pisa kanno kulur udan nyekli ya ka spa nyekli ya ka cingdon pisa po bang nyekli ubri ubakumno kata kan gadai ka cing bakala ka jungi ki patba na kata da play gini ki kindiat snem la mi gespa ki bathit yu patba kum bathit mar na yo bunch of election sanspa shiajar kala mi ru ka cingkren ba o kala kam rem ka kli sniang ba ka kli briu hagi for election kani ka ba ki riushim ka bu ki ola banwan bani kon ka election nawar ki patba ki sno ba o ngade ban chit yoni bul ay nga shi hajar leni 8000 nringim tip pakata ka dor leni ka bor jo kata ka bot ka bangi ngi chit kala ban pin kala dor ya kani ka dong ka than kala ban ai hangi ka jing shngan kala ban ai hangi ya ka jingim ka ba pit ka ba biang kala ban wan ra ya ki lat ki linti ka kot ka khia kala ban wan ra ki lat ki linti ka puli ka dangli bangi ne kiu kom ka dong ka than bat kom ka jat ru ngim smo tho ya ka ta ka dor ba de ka bor jong ka bot nai ka so ban ai ngo yu play om na pin ki ya ka men sim ka jingi bangin mi shakmat don ki ba kran benya abang astang ya ka clean politics kyong hu parden kwa ban pun ko ka politics le la shano kyong ka ba ye le election kan pisa o kier ki andrei ngalong e pi ngala job South League election klem pisa ngala job South League election klem pulot pisa baka ba kam pula galong andala poi ka por election de upat ba uba senyang pisa yang ka por bangele election ubawan banai shipo arpo tengka lai po tengka san po tengka shispa banwan banai tonbok namar kila snoto ka ei ka kamram jongru emily namar kila tip kai ka hok ka jongki kila tip kai ka pinta ka jong tau emily bat kumno ban jit yau tau emily ngilalek keleng ban penshai kumno bangin yo ya kata ka clean politics kumno bangin yo ya kata ka sinshar ka khalar ka bkhoi kadai tangleng ba ka jing start ka jogi pai ba kumno bagin jit no mikmat ki pai ba ki banang ban tip kumno ban jit no mikmat ki pai ba ki ban tip kai ka kamram jong tau no mikmat ki pai ba ki ban tip kai ka hak ka jong ki pai ba
Habagi pada jangan nongkrem konstituensi kila ngap ya kata kajing pensai kabagi pensai kila skode kila raikut manai kajing kersian yang house nem arjar para job Emily election laling ngongan bau job ubreu uba klem penlut klem kawai dawai ngamai syang ngamai dot ngasulai pat persutut dari tanggawai kemangai ikut bagi pada kalau lalu pijit yang ya ka hak ka jong phi shi tengkaru nganam penja shi tengkaru kanam ja ban nganuan manu ya kon banwan ra ya ki cimentoy ki badan kam banwan ra haga constituency ban kit kiai ga linti ga singkin kombam komdi ki jaka sumar bangala persyang balle ai bor bare ya kita ki kam ki bangade balle bat komangitep ngidon kata ka Emily scheme baga sorkar ka jumang ban aish ki pat ba lingbau Emily ya kata ka Emily scheme ngalap sampai ba hamadan kumni ya ki nong yo benta kile yo ki ying beduk ki tu ki bayo ban maramot ki tu ki nong rap ki nong ri jingri ki kenon pot ki kenon tem ki seng bhala ki seng tremon snow ha nang ta ki sports club baro ka baga sorkar kalamang ngalap pen snow pat ba iki okay bu jingken kat ni ka sorkar kalamang ya pi hang ni ka snap bat kum ni ngalapin bati lani ngalapin bha ya kata ka scheme lada ka tuna tang shitengkaru kombang along nganum ship ngan resign no kum Emily jong pi kata ni ka bang ikut bagi pada tigi pada ki school tu ba playing ni yo ya ka hak ka bang ni benyo ban ngala school hun ka bensim baga shipo snap ka bang along Emily ngalala ban pin mang lani ban pin bha ya ki pada ki beduk bagi yo ying beduk Kumba syajar ia ikala yo nagata ke Emily scheme nraya to pi ki paiba ki badan segeri ka dong ka them pitip nem kanu ka sarkar ka mang ye pi ki paiba ba pinyo lingba kata ke Emily scheme ka Emily scheme kam dei ka nong mei ka nong pa jung Emily kam dei ka bai seng ka bai dang jung kam dei ka nong kinti ka ju ka dei ka hak ka bo paiba uni ben yo lingba ki Emily ki nong tang kum ki nong pen bha kinong penbati ya kata ke Emily scheme kabaga sorkar kalamang ki paiba nganut banong balada ki Emily ha kadi ka jela ka jingi kila pindan kam hak ya kata ke Emily scheme anum dei show bani ki yeng ki batap tu skum do plang anum dei show bani ki yeng ki batap da katinum nyang syarat ladai ben yagi bri bagi yo ban shong ha yeng ki papaka bagi yo ban light no slap ban naga jingshit jongasi katakan kadi ke badrin de ka bangala banai nuksa nolor kata ken mau tutip bangi im lani ngi kiu dailing baki an baki program ki policy joka sorkar ini ben yo ikino sajan ini ben yo ikinong tawan kinong taw policy ki ba penem ki ba kentiu ya ka yo ka kot ka jong pat ba ka cha ayu hakani ka ri ka chi shagani ka dong ka tham ri bhoi itep ki don shibun ba ki ba ri siar ki ba persyang ban yeng hala ka jong ka kjat hendrai ki nong ri siar ki ba don cha tham ri bhoi ba ka ri ka chi kiap bale kimla ban yeng balik kimla ban kiu agata ka kamri siar ka jongki nawar na ka por kila ot ka sarkar baga chingwan jong ka siar na bar jong ka chula kawan pun palat para bagawan pun palat ka dor kiyo ban kinyot kakta yang ikinong risiar namar bamdon kinong tawan ki babiang wala dalatri shito mla banyeng halagi jongki kijap kasoni pai ngadong epi kenal di daka an lakin tiu yangi dai daka an lesi lakhang yangi langi kwa ban kiu ngidon kam ban ki policy ki babiang ngidon kam ban chi ya kita kinong tawan kinong ya sa ya po assembly nrei karukom chi no mikmat jungite teng ijit bahayeng basno teng ijit paradong ude marjan latip tiu bumla umler tang baba tiu marjan lek menospi hak jit la jit sepi kata ngani karukom perkhat na kata dong ikwa bangani kapor kum ki patba kum ki nong shong shnong jo kri ra launo ye kita ki chimot ki perkhat ki babakala ge joki wachi nomik mat na baru de bahayeng wachi nomik mat na baru de paramajan wachi nomik mat na baru de parathan
jiat nama pi hau kadon kata kajing terang ban syakri ya pi kipat ba pi hau kadon ka sap bau play wahu pi hau kadon kajing start kajing syampang ban yalam pi kipat ba pi hau kadon kajing long priu ka balak ban syania lada pila nang kum tang no pi bat kum kajing prince camp ini pertalang agak kapor laisian lewat pinpur yang ban pertalang ya ke sharp dan sharp jong ke parti ji ke bagi fight tak kiet agak ini sini lalu dia happy lalu dilong ke is go kana bade tu kana sabang pra ini pertalang laisian lewat ha pra